Kadakot kabakatsan ikintin kibadan hangni Teutaus im kari Egypt ula kren haki Hebrew kentai kibabat kun baka kerteng kawai naki dong ka Shifra bat ka kerteng kawai pat kapua ini kadakot kabakatsan kaya tu bet ya ka buit ka batmai ka ba uni uparo ubalong uslim tmai jong kari Egypt benta upersyang pat ban penduna yaki kun Israel da ka basdang nadu kapor badang ka yaki kunlong shenrang. Hang ni la pen itu ya kini ki argut ki kentai Hebrew Shifra bat kapua. Kam da ke kentin ba kini kilong ki kentai ki ba bat kun. Kajimut hi kadai kinong yarap ya kabantu ka kanlong ya kitu ki kentai ki wapun kun apedeng jongki Israel. Ta kalong shibanta ka bangi yo I na kaniga dakot ka bakatsa. Ka jing kan ka jong paro kerpang shini ki arngut kinong pen ka kun. Kala ru banbon wa kini arngut kilong ki bakampau ha karukom pen ka kun ha kabayra pen ka kun. Om tang hapedeng jong ki jat benriu Hebrew yani ki kun Israel hentai kilong ru ki bapau ha kabay day bat ki nong Egypt ru komjo. Niraban ong bet kentin ke basay kini arngut hiday ki badon kam nakabanta jong baro ar ki jat benriu ki Egypt ru ki Israel ru. Kani kalong kajing sedang jong kajing pen itu ya kini arngut kinong pen kakun bat bakum no uni usim kari Egypt umut ya kaban le ai hakabay day bat ki kun shenrang Hebrew da kabawan ya kaban keren kerpang hakini ki arngut kinong yarap pen ka kunlong di kan yarap ini leling jam son yang ni kadakot ka bakat riumon makadon kejing so ni hiong kumno ngan chuban rap tangkum ni kan ni kan khot ka khat san ti utau skim kari Egypt kan ni ka de ka benta ka be thu ani yo skim kari Egypt lani yo pharu kari Egypt lem da yo thu karteng uai kabar pan la yo thu ang ni ya ka karteng jo kini ki armot ki Hebrew kan thai lani ki Israel kan thai ki badan ya ka skill ban yarab ya ki kan thai ki ba armet aka jing kha khulung go jong ki mo ka karteng jong ki atho shai ni nre ka karteng uni uskiel ni yoni pharo omshim la tho so haka dakot ka ba khat riu bat ula ong haba phile ya ka kam bat kun haki kentai Hebrew bat ba phikmi yaki haba ki dangkha lada ilong shinrang ti phin pin yap no ye u hen rei lada ilong kentai ti kan yo im kadakot ka bakhat riu kaya thu bet ya ka jing thmu ko jong news im kan Egypt bat uai da ka hukum ya kini ki arngut kinang yarap pen ka khun bat ka hukum te ka syai kat kum kini kintin lada hakikin thei Hebrew ki ban sakha kunlung lada itai kundung iban kha indei isin rang ita inum yo ya kalat ya kaban im na maru ai hukum ban penyak no ya i henry lada idei kin thei ka hukum no pharu ka long ban ri im ya i ti hang ni yu i shangai ya ka jing thmu ka bashalandat ka jong usim ka Egypt
Dari situ kita khot ki basyakmat ukham nyau ya kajing roy ki jongki da ka bai nu jor bat ka bor kajing krau bor ka jongki kum ki khun Israel. Di hang ni ka syai kajing tmu baka jing kwa jong uparo ban penduna ya kajing bun briu jong ki khun Israel. Kalong tang ban penduna ya ki senrang Henry Clem Khan ya ki kentai. Te kaba pen ki jingmut hang ni kalong yangi ki bakuli ka hukum ka jong uparo kawan nakakerdan ku munong sensyar ya kari ijeb brokawai kabaar pak de ka hukum kawan na uparo kum ukenra halor jong ki rayot ki bolong ki Israel ki kun Israel ki bahang ni menta uladep penkelalong ki kum ki merau. Tidak kabaai hukum kum ni ya kini ki kentai Hebrew banle kat ya kata kam kabae ha ka jing shisha ki kentai Hebrew kin om don lat shu da kumoi pan namar kila long ki merau ke kamram jengki kadai be ban shu ko ngo ya ka hukum kawami na ka suntur ka jong usim kali Egypt. Bat menta ya kini ki kentai Hebrew labu ya ki hapdeng ka jing ko ngo ni ka jing kentaj ya ka hukum jong usim. Namar menta ya ki ka kta bet ha ka bai dei bat ka kur ka jaj ka jong pihi. Nada dei senrang la ni kentai di dei ki paradok parasnam jepi para Hebrew. Dei ka jing yaki menta ka balap ning akan ni ka hukum ka jong sim jong kari Egypt kalong. Kinut ne kini ki kentai Hebrew ban kta ialah ka jong ka jaj ka kenja yaki paradok ki parasnam tang namar ban kokngu ya ka hukum jong uslim kari Egypt. Sakawai pat ngila ban ong kum ki merau haba ki syak pentri sitom kumbang ilai isyak mat haga jing tei kita kinong ba bat mentai kini kerpang kini ki kentai kan jia kumno ladama ki kokngu yusim kari Egypt ni ladakim kokngu kan jia ayu yiki kadai haka ba bah kani ka hukum ka bala penrum ha ka jing yo smau jong kini ki argut ki kentai kinong pen kakon. Bat sakawai pat ngila bat ong hang ni ka jing jong ki khundong ki ban sakha kam ikishan rang ka don hapdeng jong ka jing seir kam hakabai dei bat ka jing kha jong ki ta ka ni ka perthei te ita ilong ibang yu I hakani ka khot ka bakhat griu bat ngin senang ye beteng shu tu khot ki bakham sharum tila da fidan ye fila ban ong ye hang ni ka khot ka bakhat griu ni yo banyak keren shu to hawi dei ko ni ka khot ba khan riu ngadon kum ni ban ram ka banin kong ngasu kan mau ta ba ila ya keren ye tigit khot ke ba khman bagi dei ong biang baka pun baka kha ka dehi ka bor ka jing khu ka jong blai ka bo mon ka jing kha khun ani ka jing armet ka jing pun khun ka dehi ka kamba ka jong blai ka ai jing ya nuri no ten rei ka ni ka khot ba khan riu ni yo I ya ka jing ya pnien apa deng kata ka kom perkhat ka bangi perkhat sakmat baka pun ka kha ka jong blai kaya pening bat kani ka hukum ka jong niu nom sensyar bolong paro jong ka Egypt ban pun ban kha ngila pediang baka de mon ka jong play kat ba kaya pening bat baka ka hukum jong niu paro bolong ba de ban penyap iki lung senrang tadi ke benta ka ima ko wei ka ba ar ka benta pat hang ni Isa ya ka rule ne ka benta jong ki kentai Israel nam tai la ka jong ka jai ben rio ban pun ban kha ka mot ki ki kan thei ki ban kit kan dai bana i kulung ko ka ba ar pa
na pedeng kini ki kentai ki ban khakon ni don pasini ki arngot ki kentai Israel ka Shipra ba ka pu'a ki ba don ni ka benta ban yarap ban pen khakon nani ki nong sumar ki nong yarap abayo khulung habang asupet naga ka ba tho akani ka dukhan ka ba ngayo ka long kani ngai ya ka jingkar khu ka jong blai ya ka jat ban Israel ban yo khon ka ba arpan ka rule ka jong ki kentai Israel nawda ka jing lai im jong ki khon lung ki bala kha hari Egypt ki balong ki khon shenrang kabamot ka don ka jing apning padeng ka burom blai ka bor blai ban kar khu ki bat ka ka hukum jong pharo la ni unong sensyar akan negari Egypt tenginya pet kan ja ayu kan ga jat bandiu bat kan ja ayu le se kit khot ki basedian ngin sanang ya peteng